dei bun ki briew kiba shah thied. Namar nga la dep ngat ïa lade, nga la sngewthuh. Ynda la shah thied ïa kata ka briew, ynda la kren ma da, ynda la kren ma ïa kata ka briew, ong ka briew ne, kata kmie jingkhon, kmie ki khon jong nga. Ong ma te, ko kmie mynta ka ïoh te sngew noh sha la phi mo. Ong mynta kmie ki khon. Ngan sngew kumno kane, ngan buh shuwa. Ta, ngam bang ser ong, ko kmie kata te. Mar ïa ïoh ïa kane 10 hajar te kmie phi la sngewhun do. Wat batai stad ma mia. Mia da kwah mih noh lane la ïeng. Ngam myntoi re mia. Pyrkhat se nga da ka lak ngan ai shi snem kam pat myntoi te. Myntoi tu ba ai 10 hajar baroh san snem. 10 hajar baroh san snem kam myntoi ïa nga ka ong. Mia da kwah mih noh lane la ïeng lum sngewthuh sa jat. Kar khumra ïa mia, ïa nu bra 10 hajar men pyrkhat re. Lada mia li lang le rong nga. Wat rung shuh hangne ha ïing. Kata ka ba la shangat. La long kumba ong nga, ka kmie jong nga la long ju sning bula. Ïa dep kudor, bitnor, bitnor re. Lada dei ma nga kpa la shuh re. La long kum u sning. Wan peit bro la siam shu ong bro ai noh ïa nga ni sning. Ho ni 10 hajar, shu ong la biang met. Ho ïa ka jingïa ka jong ngi, shibun ka jingïa. Ngi ong u nongïarap ngi die shisha ban ïarap. Teng teng nga da wan ha shnong ngi ong. Ko paidbah. Nga isynei ïa phi shisha. Ba dei kup shilling sep shilling. Te mano ïa ka rep to i pan. Nang ei re, da riam urea kane sngap bichar. Kata ong sem shilling kup shilling, ong ma mynta ym don shuh re. Kynthei la sap tlun lut, sem shilling shuh kumno. Ruma sap tlun, kynthei sap tlun. Mano ba sem shilling shuh, ym don sem shilling shuh re. Lada phi wan shane, lada phi kren ai ba ngan jop biang ma nga, ngan ïoh bsa ïa ka khon ïa kitei bad kiba ha ïing jong nga. Nga ïa phi shisha ngam pynlah re. Lada phi ai ïa shisien ngan sa leh pat, ngan ai pat shuh ïa phi shisha. Lada phi kren kumta nga kloi ba Christian. Bun ngan trai kumta. Ïa kane ka urea pat jar sngap. Lada mih pat mynta une uwei u radbah ba la mih. Uba la kyrduh ïing man ka por. Tuk shi tuk haduh society ki sorkar. Teng teng ïa kiba nongriap kynnoh ïa no kynnoh sorkar. Ba ka sorkar ba la leh. Leh mano. Leh paralok parajor ïa ita. Sorkar leh ki shu kohnguh beit beit ka sorkar long kum ka kmie. Ka sorkar long kum ka kmie. Ka shu kohnguh beit lada ong ma ïa kiba snow. Ka la pule mat dei sha hei kiba snow mo. Kane ki urea dei mano ba leh. Leh ma ïa ba hei. Poi sha kane kiba khang noh. Ynda la khang pat. Sngewsih ka la ma ïa namar ba khang manor manor re. Ïa kane ki urea. Ngim jinglah ar ban ong ma jer ka tiang mo. Ïa kane ki urea da la khang ïa kane ki urea. Ïap thngan mano ïap thngan ma ïa. Te nga ong ko jingsngewsih haduh kane. Na bynta ka jong ngi ki nongriap. Namar ïa ïoh shisha da ba riam. La trai long katno kane ka dawai urea, 350 shi paket. Poi shane, 1500. Ïa ki nongriap, ngi thngan shisha ïa kane ka dawai urea. Baroh shi katta la pynduh ïa kane ka urea. Ong ine, nga sngewthuh ba nga ju leh meeting sha ka agriculture, lane sha kane ka jingïalang kaba pher bapher nga sa leh jingïalang bad nga leh meeting. Ong ka dawai urea ka ktah ïa ka koit ka khiah ki ong. Lada peit pat ma nga. Mynta la 9 snem, 10 snem ngi pyndonkam ïa urea. Ba ïap urea ba don re uwei ruh bro. Ba ïap ki ïap pat. Katno ngut ha kine ki 9 snem. Te nga ruh ba dih ite. Nga ba dih hei. Tang ba nga khai pynnoh la pynnoh ba nga khai pynnoh ïa lade hei te pyn leh kumno. Ba long nga nang ei. Uba dep urea ym pat ïap re uwei ruh. Tang nongdih bun kiba ïap. Lada riap ki ïap ka sorkar ka ai. Lada riap urea pat kim ai. Hap de khun hap de leh mynta. Haduh da pynslem ïa ka por ruh. Tang ba mynta ong ne ïoh shi ïoh urea bilia pynjalan khnang. Ïa ka ki ïap da bei mynta mynta lah ban ïoh. Plie ka wai stur ba heh ba heh. Ban ïa ïap kloi bro. Pyrkhat se. Ïa ki urea pat ban im thngan bia sia. Khang noh shi syndon noh. Ba kane ba la ktah ka koit ka khiah. Ka ki ïap tang ktah ka re.